Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakanhon jong kisordar ki badon hapok syatri jong kasunjuk kisordar snong krang pelun naga hima soyong kilapan pau ya kajing persya ka bajur halor ka jingpen khamti biang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council yo ba basyam phang thaba kumulungdo bapura jong ka hima soyong u president kasunjuk kisordar snong krang pelun uba lemberkus stepwar ha kajing ya kren bat kilat pathai kubor ha ka artarik unaitung arjar khat khandai ulaong ba kasunjuk kala persya jur ya kani ka jingpen khamti biang jong ka district council ya ka sanat hau ba basyam phang thaba war hapdeng ka jing persya jong ka sunjuk kapala dep mudui persya ya uni ulungdo ka hima soyong hapdeng ka jingpen ken ya ki kendon sensyar snong sensyar thau ula ongru balada ka KHADC kam weng ya kani ka hukum ka pens kembiang yo ba basyam phang thaba kumulung do ka hima soyong ka senjuk kam bansi ban lek ujor sya ka yeng bishar jong ka Meghalaya High Court Giwan kana ka por kolong ban persyak jur ya ka jingri state ne pens kembiang ya u basyam phang thaba kum ulung do jong ka soyong jong ka hima soyong ibar kawai kajing ujor persya yau kalong hakarai kabala mi haka arpuai tarik hajar khatwai da ka office jong ulundo basyam phang thaba karai kalong kaba khlam nungren bat kaba lengra da ka syukur ya ka hak bat kajing sisya kata kalong baya ka kejun khat mau kaba dang in hadu mentah uba basyam phang thaba ulaong da kalaya Kami jawab ni. ka kong kejun khat ma kabadang im hadu mata ulaong ba kalaya Uang ba kalayang. ha ulaong ba kalaya misaki gane ba ka kejun khat ma kadang im hadu mata ba la pensi syaru da ka jin thol so da snong da na nakaru kita kalau kita lapang ya kata ya kene syaga district council nanta kaba bai kawai kalong kajing sonat kelumar ya kasnong hapo kahima so yang klan da ya uput usam kane kapan ya kajing bombiang kum ukpa kahima so yang kabala kajing persya jur jong ka sunjuk rangba snong jong ka krang pulun nado ka khatkan bai tarik September 2000 khatra ya u basyam phang thaba kaba kaba tang ko we snong krang mi hadu khat we ngot kiso dasnong Batang gawai ka. kaba tang ko we snong kabatang kawai ke senong kerang mi hadu khat wai mut kisor dasnom kine kababi nanta kine ki khat wai mut kisor dasnom ki sansar ya kasnom da kathri tunungi kabake na kawai ka dong kawai ka tunungi ka ya so senong syakawai pat ka dong kabadi ki donru ki dong ne ki tuntoi ki bom patrum kerteng ha ka sensas une basyam phang thaba ulai sodasnom ya ka bakum kita kisno kabai kine ki sudan baro khat wengot ki sansar ya kasnom klan uput usam ubom dei ha kabai Babun kiwe ki jing ki bangi kendo ha ka sansar ka khadar ha ka snong ha ka thau he baro boy kabaslam ta ka jing persya ya uba basyam phang thaba ban reinstate ne perskambia ya ka jinglom lendo jungu hadin bulasha sesperno mata hakini ki sandana kabe nanta ya kene lalam da ka persya jur jong ka
kursela so yong leng do ship haka complain ka ba ar pun yau jon ar hajar khat khandai namar ba une ba shempang thaba ula ai sanot leng do ra ar ngot na ka kursela kata gajing persa hadin ka jing kren kawalan ne da ke ba bun sna une ba shempang thaba ula ong ba kaneka kor sela kala du ja kumta ula penkut no aru ya kata ka sanat jong kata ka jinglong lengdora jong kaneka kor sela kumta na kalem jong ka kor sela ka persa jor halo kene ka jing jor persa ayu ba sempang thaba ubala don ha hapo kasus persa ya terkom sinsar hima jamu ha kapor ba udang don ha kapor ba udang lom tum ulam do ba kajin persa jur la daga district council ka perskem biang yo tum lendo ba pula kakum ka complain ka batatet ar kun reo jon ar hajar khat niyo ya kan kajin persa ka bangidan ha tapi ar kun reo jon ar hajar khat niyo kolong bangila ba hadin ba acting lendo wala kulong ya ka bisa soson dorban hata khasan tarik reo ar hajar khat khanda niyo ikini kajin sha kolong kajin bondon ya ka kau jom kehima halo kene ngis no persa jur sibone bau tei ul bangba ula bab ya ka kam sensar kum ulung do soyong baki ba bonsne nrei wat ka kau jom kehima sem ladon haduk mata kene ka pegi ba kum unong sensar ula le don bor ya ka jinmi ne jin perlut bisa hapo kehima kumta ni persa jur ya kan ke jingle jemu sakawai pan kajin persa ram ya ka office hima da ka ba klemsiu ya ka bilwa saka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL halon kane mis nokia sibune banalor ba ulala don bor ya ki liang ki pisa tangka nrei ya ka office hina la shut ne disconnect ya kane kalai namar ba utai u lendo ba sempang thaba u badon ha suspension u klan la siu ya ka bilan ka ba la kot shaka san pupsa hajar raspa khandai psa kane ka jingle jenggu kala penjak ron ya ka office hima kunta ni ujor persa sibul ya ka jingle jeng une